What's ngau diao? Habau belai uslam man jubab ye ka jingpan ke jongpi. Kene ka benta ngi wanrua ye ka ban ai ka jingya slok. Hapdeng jongpi baro. Shuangin poin ni ka benta. Nga ai ku belai ipi baro ki khon ki ba ki ba suspa ke jong try. Haga kerteng ke badan bor ka jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ku belai ipi haga ne ka por ke ba menta. What's ngau diao? What's ngau si? Habau belai uslam ban jubab ye ka jingpan ke jongpi. Ye ka bangayo na pedeng jongpi. Pi pa duai. Lengba pi komen. Haki video ke bangi duai ke bangi sami ke ketien jong belai. Ki ba bun hina pedeng jongpi. Pi pa duai. Pi kwa ban yok pediang. Nau belai kita ki khun. Tengah ngej na pedeng jongpi. Ye kini ke jingdon kam ke jongpi. Pi terang, pi seliang. Bat ngej na pedeng jongpi. Pila pendam hajing duai. Pila duai. Don na pedeng jongpi. Ye ka bangi pi komen. Ublay uslam ban jubab ye pi. Ublay uslam ban ai pi kita ki khun. De don na pedeng pi ki ba singau si. Don na pedeng pi ki ba yam. Don na pedeng pi ba singau jenjar. Tengah ong ye pi kene ka wai. Ken mau ko ki kong. Habau belai uslam ban jubab ye ke jingpan ke jongpi. Wat singau si. Wat singau jenjar. Pek. Ngalayo ke jing komen ke jongpi. Bat ngala pendam jing duai ne ke benta ke jongpi. Ngala duai ne ke benta ke jongpi. Ngam juk kelet ban duai ne benta ke jongpi. Piru kum juk. Pila pendam jing duai. Pila pan no belai. Te habangi duai. Hawa pila duai. Te wat artatin. Wat du jing kermen. Wat sngau halade ba ong ba kaneka jing duai junga ublay umyo sngau. Wat perkat ye kaneka ba ong ublay umyo sngau ke jing duai ke junga. Wat perkat ye kane. Omde kum kata. Une ublay jungi ulong babaha. Uba i yanga uba i ye pi. Uba sngau sun ye pi uba sngau sun yanga. Ngalong kumne pi long kumne. Deka jing isnay ke jong belai. Habangi duai. Haba pila duai. Ngej kene ke wai. Ublay upediang ke jing duai jongpi. Bat ublay uyok sngau ke jing duai jongi. Ublay usyak skor ke jing duai jongi. Bat ublay uyok i ke jing terang jongpi. Ublay uyok i ke jing seliang ke jongpi. Ublay uyok i ke jing don kam ke jongpi. Pipan. Ye kebakat kum kaman ke jong belai. Ngaong ye pi kene ke wai. Ka ketien ka jong belai ka kular nge. Ublay kular nge. Habangi pan pin yok pediang. Sengap baka ketien ka jing kular ka jong belai nge ka angkum ne. Pulih lang bat nga. Naga gospel jong Matius. Nyau lunang. Kada khot ka bah nyau. Sengap ngan pulih. Ketien ka jong belai ka angkum ne. Topan te on sa pi. To wat te pin sa shem. To tit te on sa pli fi. Naba baro ubapan upediang. Bat ubawat ushem. Bat ubatit on pli. Kini ki kitin. Kilami na utau try jeng ke beneng. Utry jeng ke kandel. Utry halor ki try. Usem halor ki siem. Ublay halor ki blay. Utry jeng ki met. Ki mensim ki jonga ki jongpi. La keren ye kene. Bat la kular ye kene. Daune uba kraw uba don baur. Yano ukular. Ukular ye fie. Ukular ye nga. Kanu kuba pipan. Ye keba kat kum ka mon ke jong blay. Kat kum ka ba day ka mon jong blay. Haba pipan. On sa ay ye fie. Pan on sa ay. Pitit on pli ye fie. Ubapan baro. Uyok pediang. Kini kintin ke bau belai ukular yang ukular ipi. Tengah ong ipi ko kikong. Wat sngau diau. Wat sngau si. Habau belai
Uslam ban jubab ye ka jing pan jong pi. Ken mau. Bu aka dok not jong pi. Bu aka mensim jong pi. Bu aka jing mot jong pi. Bu aka jing em ka jong pi. Ngala depan satang bangan ap banga khmi lenti utrai jubab ka jing pan ke jonga. Pi tiep na am. U blai ong to dang khabat to dang roi. Kita ikin tin jing jing kular ka jong blai. Ka hana haba ka pan ha blai. Ka don ka dok not ka bakermen. Klem da arta tin. Bat ka yok ka jubab na blai. Ka sarar ukum jo. Ka khmi lenti ka jing kular ka jong blai. Kam ju arta tin. Kam ju bu kata ka ba du jing kermen. Namar ka jing kular ka jong blai. Kim ju kelah. Ki kecin ke jong belai, ki bah oi bat ki bah amen. Tam ru ki nom tam dunar kim dunar. Ki bah oi bat ki bah amen. Kasara habo belai la kular. Kam du jing kermen. Pej u belai don ke plan ki bah hatam na ke banta kasara. Bahkan kha yauta u bah kordor haduk kata-kata. Ya ka buram ke jong belai bo kuat ban penpau. Pej ke Elizabeth utrai pen i ki kam ki bakrau. Udon ke plan na menta jong ke Sarah, udon ke plan na ke benta ke Elizabeth, udon ke plan na ke benta ke Hana. Pi in ya ke Hana u beli don ke plan. Ba un pa yo wei u syekri jong o. Bo pendon kami ke Hana, bahkan kha yo tau nong tu lupa u Samuel. Pek u belai pendon kam ya ke Sarah, bahkan kha, bahkan yokro, yo Isak. Bat nak patang jong Isak, kan long ke jaj penreu, ke bekerpang. Ublay pendan kam, ya ke Elizabeth rokum jo. Nak ke Elizabeth, utrai pendan kam, ban say yo Yonis, nang penbaptis. Haleluya. Ya pi rokum jo. Ublay udon ke plan ye pi. Udon ke jing tumu ke babahan mentah ke jong pi. Udon ke plan babahan mentah ke jong pi. Tang ke wei ke long ba. Haba pi pan no blai. Pan de ke dok not. Pan de ke mensim. Pan de ke ba IT. Pan de ke ba syanya lot. Pan de ke ba ngai no blai. Klem artatin. Pin yok pediang no try. Pi pan ke ba kat kum ke mon jong blai. Pi pan kat kum bo blai chams ngau ba. Kat kum ke ba dai biang bat ke mon jong blai. Klem artatin. Pin yok pediang. Pin yok diang. Ke jubab no blai. Ando boleh lah jubab. Ujubab ye ke ba bahatam, ujubab ye ke ba kordor tam pin yok pediang. Haleluya. Yero it right. Ya kuat bantuai lengkot na mentah ke jong pi. Hagre ke por mentah sajeset teni duai. Kopa ngaduai. Hagre ke por ke bekenta. Na mentah kini ki kong. Ye ke metip e ke dok not jong ki. Metip ablai ke jing perkat jong ki. Ki sliang bat ki syu perkat. Ki snyosi. Ki yam namar meslem ban jubab yake atrai melong babha uba perkhat bat me perkhat yake namanta ka jing baha ega jing em ga jongke kopa be medan khti ke badan bor pen bet ke khat met jongke ya rap lem yake ko try ker khui ki ablai ai bekin long kita ki ken thai ko try jisu be ke jinglong linki kanom dan shu haki ai bekin long ablai kita ke badang kha badang roy ker khui ki ablai ya rap iki ko try kin yok pediang ki jingker khu name ko pa kin yok ru ka jubab ko pa ke baki pan ke baki yam ke baki od akhmat jame kin yok sngau bat kin yok pediang ro ka jubab name try ker khui ki ablai shim ko try kin barok ngi duai ngi pan kertem jisu la kertaru de amen ublai yok ban ker khui fi un ker khui barok lang namta ke buram jingo amen